ka dekot Bible menta ka sngi kalong na ka kitab Exodus ka na ka bakhat saw ka dekot ka bakhat saw ka ketin jong ble ka ba ongkum ni utrai uniale na ka menta jong phi don kam tang ban skap jar kani ka dekot ka wan na ka jing ya thokana phang jong ka ta ka jing phat wir lani ka jing mi no jong kit khun Israel na ri Egypt kad ba Moses udang yalam yaki na ri Egypt but hagat ka porki ying harut jong kaduriaw basaw kila sakut habreng kaduriaw basaw but kisipay Egypt kiba one boat yaki nadin hagat ka por kila dap daga jingting ka ba shirk heba Moses haba uyo i yagata ukran yaki na kalyang jong uplay ula pentik na yaki bakim dan kam banting lani ban yale ngan ong biang sajisin pentik na yaki bakim dan kam banting lani ban yale ublehi pun pelaim yaki hakata ka klimat ke ka pala ka bajia ublei ula penklat ya kaduriaw basaw but ailat yaki bakin yai lengba ya kata kaduriaw ko basaw ban penken mau yaki ya ka bor ba jong ban penim mentang ngin yakran ke ka bakani ka dekot ka don bangkran ha ka jigim jongi ha ni kesngi ka bang imenta ko mangitip pa ha ka perthei ka bang imenta ka perthei jong ke jingbon kam bon sen ngis ngau ba ngilahi ban penbet dalam dehi ya kata ka jing ka bang kendo ha ka jigim jongi ka we pa ka be ka jing hatang ngila ngau ba ngila sha te lani ngila sha ban khia ha kata ka jing haka jing jungi laga de haka kam ka jam laga de haka jing ye de jungi hayeng asam lani haka liang ka pisa tengka lani haka nugo kam ka badai shimat klem da yo i ya ka nugo lat ka ba shai kum no ban lat no na kata ka jing kani ka da khot ka pentik na yangi bangim de ban fees lani ban kendo marwe ya ka nugo tama uble u khot yangi bangin skap jar bat ban shania haka borjo da kabak penken mau yang iba don kitma kiba uthmu nakamta jong ban yele nakamta jongi ngan ong biang sajisir don kitma kiba ngimde ban yele ngide tang ban sabjar andre ublei un yele na kabenta jongi he will fight on our behalf kani kada khot kalong kaba pentengan kham tam ya kitu kiba yat nang ba ya kijing tenjuk kiba jor neki por jong kajing bom tikna ka penshlu lengi ban pelat ya kata kajing sensyar bat ban ailat ya uble ban trekam hakirukam kiba ngimla ban khemi nanti haka jaka ban shania tang haka bor jongi ka penken mau yangi bangin dan kam ya kajingin dakabatip ba uble utre shitam halandet ban yada bat ban yalam yangi to blei ngkur khu ya kanika jing snap ya kanika tin jong blei hakani por tungin pendam hakman jong blei dak badawai tungin duai try ni ango ime namar ba mi yada bat mi ai bor yangi haki por jong ka jing yerap yangi ban kan mau ba mi yale na ka benta jongi tu ai hangi ya kata jing shania bangin don ya kata jing shania haka bor ka jomi tu ai bangin syam ya ka jing suk hakamat jomi dak batip ba melong unong sensyar halor ki e paro hasla jomi porte ya kini baro ipan haka kerteng jomi try nom pendim jongi Jesus Christ amen toblei ungkur khu ya kini jing snap ya ken jong blei ya kani ke jinwa jongi hakani ke step jongi ke sngi to ai ba kani ka khot kan pan kan mau ya phi ya ka jing don rangkat bat ka jing ya da uple hamman la klimat lani hamman la ki jing ki ba phi kan du menta ka sngi mat hage sngi ki ban sawan nyin sai kan du phi la shai da ki ve pat ki de khot kar hadu ka por nak benta ka borom jong blei amen.